Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kasur kaberi uheneu trap hakahnyeu tere urisau arhajar arpawei kalapen menapat ba ban penlong da kabasyong kelan mengor haka khatlai tarik mentau benai ban pen sengau syaka sorkar naga jeng sengap menti yaki jeng dawa ban wengkam yaki badan keti ban siat yap ye ubak Sharista Field thank you bat kate kasngi kanderu kasngi kebadap arbenai kajeng syak siat yap utei unang yalam barem ka HNLC. Kaseng kala ongru baki sur ki banna keleng jong kaberi uheneu trem kinwan ban yashim bentalang ha kate ka jinga syong kelan mengor ringkat ki banna jan bat ki banna jengai. Kala khot balaweru ya ki khun samla ya ki rang ba bat lokme ban wan ban yashim bentalang. Kala ongru baka sorkar kan amla ban pen sangap jar ya ki te ki jeng dawa bat ka jinga khi jong kaseng. Ya kate ka jinga khi syong kelan mengor nakaleng kaseng kan sapentip ya ka jaka bakin syong henrei kat kum ka jeng temu kan penlong ha additional secretariat nadu kapor khatwei bajemen stamp. Bat nasuban ai kublei ngkong syap yaki paradhot na keleng district beper na Riboy district na po West Castle district na po Jantil district na po Shillong bat nang ni na po mulai kibalaya platform kenang banwan sya kani ka jingelang ka bamentak sengi kani ka jingelang kalong bangi khot dakawai kasur kaba nginiat biang syakmat ban pendep ya kijing dawa kilong bet ba nakaliang ka sur jong perin hutrep ngin dawa biang nak sorkar ba kadai ban suspend ya kitu ki he pulit kibalik bian kibadon keti ban siat yap mi bakshi haka khalai trik jong Agos DPI balai ni sange sipor ya ki kijungi namar nakadaw jong ka jingkhalat kensan jong usharman jong ka berinyo trap jungi iba Silverstar kurba bat ngani thu ipiru babon hiru ki dekhot kinongelam ki jongiru ki yo panglut de suban aingu pat yo nombu dong thau bola dan kat pat bat ngi nilayo ya kamet ka basat ka bakhlan bat menta kasngi nilayo bat khot ya kani kejing elang de kejingi kendu bajungi menta kasngi kolong ba ngini perkhat ya kikam bangin jam syakmat kumbangi ladawa na ka sorkar jela na chief minister ban suspend ya kitu ki pulit bat kumba pilai i bahadu menta kani kakam kaklempoi syai ru ban isubon ong ba gimdon jingsanya syu ya kani ka sorkar jela kabam sengap ya kasur jong pai ba kabam sengap ya kasur jong kaberi nyutrep de kani kapor kabam ta mi kwa bon ong ba ka sorkar kamla ban pen sengap ya ki jingdawa ki jungi jong kasur jong kaberi nyutrep bandawa ya kitu ki pulit ki badon keti ban peniap bi anyi ba shi kamla ban pen sengap jar ringi bat nakaliang ka jungi giniat bet syakmat bat giniat dawa ya ka hok ya ka justice na ka menta ka yeng kesem jong ilit ba Sharista Field thank you de hakani ka por ka menta nila shim ya ka wi karai ba nakaliang kunhun ka jungi ba ini ya syakmat ya ki program ki jungi ya ki agitation program ki jungi ya ka ba ngin penbor biang sasisian nang ni syakmat ya ka sorkar jela ba kadai ban suspend bet ya kitu ki pulit ki basiat yap bian ya ibashi haka khalai trik jong ubanai Agos dengan syukwa ban pentip ya pi hakani kapor ka pemerintah ba haka khalai trik jong uni ubanai pemerintah arjar kuai on pelong ya ka sit in demonstration kajing syong kelan mengor da kasur jong kaberi nyutrep kaba kenthop ya kisur ki paper ki kunhon ki paper na ki district ki paper
kibadon lang hakani ka kunhun ka jungi ka sur ka binyu trep ya ka ba kin sayawan ban yashim benta na Riboy district na West Karsel district na Shillong na Molai mat kham tam ru kitu kisur ki baper ngakwa ban apil hang ni kibalami syakmat ban kersyani gini kijing dawa ban penio ya kata ka hok ya kata ka justice na kamta ka ying sem jong ilit bakshi bada ka jo kapor ban dawa na kaliang ka sarkar jala bakadai ban suspend chwa ya kitu ki he pulit ki bron kti bean ban siat yap ye bakshi kanang ba kani ka judicial inquiry kalong ka bayat ya henti bat ka bakut ka bersuba ban yi hadu menta bakani ka sarkar jalla kamshim lale hadu menta bat kala susngap menti bet tegembang laong mene ba ka sarkar jalla kanumla ban pensngap jar ya ka sur ka buni trap habai dei bat kani ka jingi khi ka jungi bat habai dei bat ka jingdawa na ka benta ban wengkam shwa shipur ya kitu ki he kulit ki bron kti ban siat yap bean ya ibashi ha khalai trik menai ogos de ha ka jo ka por na kaliang ka jungi na kaliang ka ni ka kunhun misngo ban apil ba ha ka tu ka khalai trik ka badai ka singi yap ka ban kenjo arbanai kenti ya ka jingsa siat yap jong ibashi thank you bangila pelong ya ka ni ka sit intermission bat na kaliang akun hun ke jungi ni apil da ka jing smurit sya ki pat ba nong song snong jong ka brin trap jong ki district ki baper nadu ki long kumi ki long kpa ki samla kan thai ba chinrang bas ngo ba ban yami lang ban ya poi lang ha ka tai ka sit intermission kapala penbet kerpang da kasur ka brin trap ha ka khalai trik jong mentau penai ha kapor khatway baje men step ti kumjuru ngi apil ya ki pat ba nong sonong jong ka maulai konstitusi kilong kumi kilong pa ki kun samla baro khamtam kani ki issue jong ilit bakshi kabadehi katenrai nang ni napo ka snong ka jungi napo ka maulai konsumsi ngasngo ba ki khun samla baro kan thai ba senrang kilong kumi kilong pa ngi apil da ka jing sungrit batong ini snok tilang ngin yami lang renti ha ka tai ka ski ha ka khalai trik jong ni uprai bonta ban ya wanem ban ya men sim ban kum kadang bangin pressure biang sesien ya ka government ba kan penurlong ya kita ki jingdawa ke jongi jingkenja hangi kamdon menong ipi mo kumangala patai menehi ka jingkenja hangi ka sulong no ba ka deitang ka jingklat kensan klat kendit jong usarman jongi mo te mentak sengihi nilayo ban ya beteng ya kanika jingilang ka jongi nilayo ban ya khot ya ki protokol bat keleng-keleng ni distrik Kilaiwan Poi ban ngani thu yapi nyimdon ya kata ka jingdu mensiem nyimdon ya kata ka jingdu jingkermen bat ngin yale hadu bekut kumang lasdang bat ngin penkut ya kenika jingile ka jungi bat hakatu ka sengiru hakat lai terik jong katu ka sengi ka bangin syongklai mengor ka sit demonstration hang turu kandon ka city ka bala pengkre na ka sur jong ka bernyu trap bangin lek ban submit sya ka state government le sing la mani kundu ya home minister bangin submit mangin sabu ya kapor desi ba ka government kadai ban suspend no buat ya kiniki pulit ki badan keti abidi bat kini ka sur jong ka bernyu trap kumangala bataya pi bat kuma pilai tip kini ka sur jong ka bernyu trap kalami haka khat santrik jong u banai September bat dakawai ka sur hi naki babun kisur naki baper ki jong ki district jong ka beri new trap nilai shim ni ka tukarai bangin benmi ni kisur jong ka beri new trap namar ngi ba shibanai kinti nilai yai
dawa nak sarkar nilai ele nak sarkar bandawa ban suspend yang ki kulit bat ke sarkar hadu sebenarnya kinti ngila pelong ya kitu ki demonstration ki pair mo lai i belak-belak di kijing thang kitin shop kijing shong jing lak pair ki jungi ngila ele sibon ha hadu sebenarnya kinti ngi iba ke sarkar hi kam shim nak sengap ya kata ka sur ke jungi te nang ni kadau ba nilai perkhat bat dak away ke jengmut bat dak away ke rai mo kam dehi ke rai ke jongi tang simet de ke rai jong kisur ki babon naki district ke pher jong sur jong ke perinyo trap nilai syong chu jong yalang bat ngila penmi ya kan ke sur perinyo trap ban pen klan chu ya kan ke sur ke jongi bat pen klan chu ya kini ki jingdawa ke jongi kanang bat sarkar kan sengap ya kini ki jingdawa ki jongi ha ini trailang kumbang ngala apil mene ngalaong mana bagi tu kisur hi ki bapher nadu kisur jong ki mulai mo marngiru kum kisur ko bini trap ru ngiyang hi na kamanta kisur jong ka jong ki no mulai mo tengiru ila apil ya kisur ki bapher ki balami shakhmat nadu kisur jong ki no mulai nadu kisur jong ki er ngiu ko bapher malki nang tena po opor shlom bat nawai ru ba sngobha da ka jing kerpat ka jing smurit ka jungi batung ini teli dong ini long kawai bangin yang milang, bangin yang wan syakadika program kajungi ke belakang man pelong dengan ini kesit emotion hak hak elektrik jong tahu nai.